Chairman Pak Markini Amtra golong kum upara ke jing syakri kublai shibun ya kitu ki kentin priang sobha jong pi nagam da jonga ringkat lembat kini ki perlok ki dewan lang ringkat lembat nga nang tai shlong nari India but kublai shibun ki kentin priang sobha jong pi pat kumjo nakam ta ki tuan basan ki belum kidong syarai ki rang bak balangkat ki belak banjadon kilong kemi kilong kepa kerpang AAP ikon Samla jong ka SB Presbytery ai kublai pi baro kalian jong areng kat lemaka kenhon ai kublai pi we aka kerteng ke jong tribe nompat em e jong e u Jesus Christ ngakeli e markini ngong dang don kam shu ban pi itu ai nga pan itu lada dang don kanu ke boduna don shu kanu ke boduna Pilatip nyawa nari India na Shillong ya shong isa Shillong but kadika sin kemeningkong na kum tajongi benginya poi ha kadika Jaka baja shimentar kat lembar kadika Presbytery ke jongpi ngan itu ia pi boroshi kata ngipet ya keri Bangladesh tang nantai najrong ulung Shillong kon shu ikatai satai keri Bangla but ha bangipet keri Bangla ngi itai ke sudah bari usiap mentagaski kadika sin kemeningkong Megin jam sesiliang jong katamabil dauki bat banrung shani bat habangirung silenter galinti ngisu dap da kajing sngolingo barang kumno habangi pet nang tangi itang ka sudah bat usiam tenda habarung shani pat kadika ri kadika kisnong ki babun ba ki don hangta bat ka bakam smong phala shu kalong ba boroshi kata ngatip ya kari Bangladesh bade baki don be kibre ki bakren kitin Bengali Henry ngakeli iba nirop ba Hercules nang tay markini ki ongi penyang jika service deketin Khasi ngasngap naduk meneng ya snongat markini nga penmap lem snubhawat nem snu ngamnang bankran kumakran mapi gitu nyumnya ngamnang te bankran bahalu basir ngamnang tinggal nganang deketin Khasi tinggal ngit scam pin ya syak bat nga nang keren deketin Khasi keli bak nirop meneng bak nirop kat nupor pin ya syaniak benga ban keren ni ke tim nomor ke tim ke bak kham jeliu ke bak kham yo inga hapok lai po lai pesan minit ngong bak nirop la bah kata te nomor ke tim pi buah lai tri gir khot ban ngam jeliu lai tri gir khot ke dei ke bak bah stang la pisyo inga pastor keren malumala tinggal la ban lek kumta tinggal get scam ngan persangkat balak ban bat iti por lai po lai pesan minit kenam bakanam kata iki program ki bobot but syabang ya syapram ngaku nak kublai kerpang ningkong ning syap i pastor SG ring ksai ibala ibadai ling bajong bala phone ningkong yang ai hakabide bekini program nang tang ai kublai markini ai bak nirop ibadi contact person ling bajong ngeli ban penbet shibun ke kublai shibun iba nirop bat kerpang iba Hercules kiba ya kiba ngila de pan penkul mar shibun bahaya ki ngila penkul mar khli ngila penting yapi tingi pen map namar kadang dai gasin ke beningkong ka por bangile visa ngina mod landu jing kermen ngina poisho te henrei ngalong ki nginya le bet nginya be shikmat ngin shania be hublei bat ngi baka kti ke joblei kam semla ino no yangi baka ktin joblei ko ong oblei umju penderan bu ko ya kita kiba shani au ngai ngo yu blei ngila panjadon kumne kedai lengba ke jingker ko ke jingai ke jongo ngai ko blei ru kerpang ne kumta ibazil demdon mai bazil hanu pidon ko blei shibot ngilem ning ai jing thapti bazil pi blei shibon bazil demdon ibazil thrangi labun sakut hantai po tamabil po immigration dan raidon mai keren kitin bahalu basing ingi tingi mi pengi siapa ye te lingba jo kalau ke jingker ku mengilabu ke jing duai boleh pa ke syakri ke jogo ki kambaro ki bet baki renti bat ngila penjadon kum ni ha kenika janmit banya simenta ringkat lembat pi nganai ku blei ru kerpang na kum tajo iba feeling potam iba dei porlok iba rimha ka por iba Hercules ai ngau kontak number jo la phone bat ini rapro shibun ki ke beri kani ke jingwan jong isi kani ke Jaka te ini poin isi kani ke benta ya ke bala bu deka Presbytery ke jongpi ban keren halu kani ke team ke ong
ki Samla bat ke jingialap ya ke gospel ya ke pensyong nong rem ne ke jingroi sam ke bakhandai pun riu di khot ke bening kong hadu ke balai ngi duai kukpa jungi ubah peneng ni don ke diga kenta ban syak skor ke ketien ke jome penteli ke donut ke jingmut ke jing perkhat jungi sipor bau sembai jung ke ketien ke jome unyo Jaka ke donut ke jungi kerkhui lo jong syakri pemala penyeng ke ni kapor trai umlongi eru em na ladihi jing pen krek kalong tang ke jong brio andri up kermen ni ke jing pen janai ke jame up kermen ni ke jing pen slek ke berumun sim bakut ke jame baga khobor ke ban mit ne ke ni ke shintur ke batngit jong syakri ubar ritam u jame dan dalong ni sisa ke jing kerku yaki khun samla jong ke SP Presbytery keren ken ko panek na jing ilang barok ke ni kapor na bangi kloi kwan shashkor na marbelong play hi na kerteng uji sungi duai amen haswa bangin pai sha team nginya pe khattu kan ni khandiat e shapang kan ni kitab shapang unong tho ka historical background bangin snothu balai unong tho ukraini kini kantin keberan khot baning kong baar ka balai bangin ni pe lingkot bat kai ka khubor kabadon na kamda jongi ki Samla hakani ka lumpung hakani ka Jingiaseng ka basan jong pi kum ka Presbytery ka kentin sam kawan ka kentin Greek Samos bad ka kentin Hebrew ki ong Tehilim ka jingmut jong ki Samos kamut ki jingruai balarwai ringkat ba ki jingtem ksai bad Tehilim kamut ki jingruai yaro kabumut yaro kumta ka jingmut jong ka kentin sam hi habashim kelum kamut ki jingrua yaro balarwai ringkat bagi jingtem kesai dia nomor tak kadah puli kesam menjude ben ong lenong dan cibun ki beri baklan dei ki ong kesam lenong ke bakhandai pun riu ne kata ke dia bakla tapi puli kesam ki ong kitab sam dan jingrua sam nai ong lenong ke jingrua sam dan ke kitab sam ke bakhandai pun riu dikhot ke beningkong baar ban ke balai namar ke dei ke jingrua hakabai dia bagi nong tho ke jingroi sam kan shibun bha ki nong tho apin puli pin shem ki don shibun bha u David u de wei ki nong tho u tho nyok lai li ki sam u asap u tho hadu khaar li ki khon kora u Solomon u Moses u Heman u Ethan ringkat lembar ki wei pat ki bomla ban yo jing tip lani ki ki anonymous kini ki tho hadu kumba sau khnai li ki sam lingba ju kini ki nong tho la compile la lumlang ya baro ki jingroi sam hadu shispa san potli but namar bak yang kejurai sam kini ba shulum lang la compile kum ta mtip shu ya kasnem menu la tho ya ka te henry ha ka bai de kini kejurai sam ka bakhandai bun rio kinong tho ki ong bala anta ba u David u tho ya ka ha ka por ke jing sanshar jo kum usim ya ke hima Israel barok ko wei kum ta ki anta bai kini kejurai sam la tho ya ka ha ka snem shi hajar shwa ukres but hakabai dei pat but kata ke historical background ke bang ong mene kai ke ba pelong yu nong tho ba un kreni gini kentien ki badan haka jingroi sam ke ba khandai pun ri khot baning kong bat ke ba an bat ke balai haka por ke jing sanshar hashwa ke jing sanshar jong sim son umpat don sim haka ke por la syahir thamai ki khon Israel bat kai ba kini ki Filistia ki le ki keni no ya ka senduk jutang jong ki khon Israel bat kila buri no ya ka kila ra ya ka sha Filistia bat kala don ha ka kti jong ki Filistia hadu kumbashi spa snem duna bat daya ka jing sanshar jong usim David ula yo pediang pat ya ka senduk jutang bat deka mensim jong ki jing kemen pijiroi tu ki jing roi bang haba mensim jong utrai uki hanya ngan syat ku musim David lihat semua di jurai kai ke pelong yu sim David ba un ruai di jing ruai dei namar kani ke dekat namar layo pat ya ke senduk jutang ke basis pat snem duna kala don ha ke tijong kinong shun ha Filistia menta ulayo pediang pat ya ke senduk jutang kumta ke pendak ya ke donut jong sim David bat ya ke jat beru Israel barak away de ke mensim jong ke jing kemen but pitip nem kai ke baja habalawan kali ke senduk jutang kalau pelong yu sim David ba un arrange
baro aka baro accordingly ubo aka baro hakarukom ka belong very systematic kum mapile mapi so tenat shibon iba markini ila penbet enti menena was sedang ila pen itu ki official ki stage operator nang ta kum tu ter advisor ne kum tar usim David hagapor ba wan kesenduk jutang la pendap yu umen sim jong blay barong ga ktien ga jong blay ba umen sim u jong blay ule renti aka baro le lemo udah le renti but usim David haba wan kesenduk jutang la pendap yu umen sim bakut but usim David udah bu renti ia ka jing mani blay but nangta udah bu renti ba ka jing mani blay kendon ki jing roi choir nang ta shu hakapor ba shikri blay kinda pendan kami ki jing tem jing put ndai ba ong mga pastor SA Khongsdam ong ka Bible bisa puli kitab ni kong chronicle nang ba khatsan ni khot ka ba lenong ka ba khatsan bat ka ba khatn riu la tho e ka benta ban hakis nem ki ba kham hadin kani ka jingruai sam ka ba khandai pun riu la ju pendan kami ka kum ka jingruai hakapor ba thung sim laju pendan kami ka kum ke jingruai ban penken mau ba wat langi la don yidu sim ha do han ready ublay ubulong sim halor baro shu ye ke jingruai sam khandai pun riu laju ruai de ki jiu ha ke jingiaseng pat ba laju ruai de ki jiu ha ke jingialang festival le si ki ba kum gini ban penken mau ye ke jingi ba ke jang ublay nagamta jet benriu Israel unong ruai sam hang ni ukhot om tangi ki khon Israel henry ye ka perthai barak away bakin yo snok tilang ban yaro yo blay hakani ka jingkhot jong David ni yo ye ka missionary vision ka jing yo jingai jong David hakabai David ka commission ukhot ye ki ndai ukrumong ko khon Israel alingin ye yaro yo blay ukhot ye ka perthai barak ban yamani ya ublay kata ka peni ya ka missionary vision ka jing yo jingai jong sim David hakabai dia ka kam ka mission nado ka testament ka barim kaladon bat kani ka saprian ru nenta shiki balang khamtam hapdeng jong ki samla bat kata ka jing khot kalong kumba ong ka team ban ra ya ka khubor bangin long ka jingialap ki samla khristan ringkat bat ka jingialap ban kan snul thuk ngi nyepet kawi ka khot hadin ka wei pat ka khot ka bening kong ka kran shapang ka jing khot she ka jing mani ka khot ka bening kong kong turwai yo trai ka jing ruai batmai turwai yo trai ko ka khendo baro ki perluk samla be unong ruai sam hang ni usdang da ka bo khot shwai ki khon Israel u khot iki kom bolong ka SB Presbytery le si shawan pen bai igani ka youth festival ngai kila pen krek kila dan ka jing tho ba pen tip shapi ba ya ka youth festival ka basan ngin peloh kata tarik ba ni khot ni aware baro ki khon samla na ki live santali ki balang ba pen wan sha ka youth festival ngai ka long kum ta ngai kalong ru kum ta na ka benta jo usim David u khot ki ba kin wan sha ka jing mani ya ublay daka wan sha ka jing mani ya ublay da ki jingruai ki batmai hagapor ba ka sunduk jutang kam pat poi Jerusalem ki khon Israel ki don be ka jing perkhat ba ublay don bat ni ki don be ka jing perkhat ki don apreng ka jing snow diau ki don apreng ka jing snow do jing kermen namar ha ki khon Israel hagapor haba ka sunduk jutang ka don hang ni ki snow ba ublay don bat ki haba ka sunduk jutang kam don bat ki snow ba ublay ula ino ya ki bar haba kalawan pai shaki ki snow ya ka jingdon ka jang ublay kumta im David ukhat ki khon Israel bakin wan shaka ka jingmani ban yaro yu trai ban yaro yu ublay da ki jingruai ki bathamai bar ka jingkhat jang David hang ne kum mangal ong ru basdang khat tang ki khon Israel han re ukhat ya ka khndo baro kemud baru kijat beriu la bandi ki jiu la ki gentle compare ukot ki wong wan all are welcome wong wan baru syagni ka jing mani banyaro yo blay bat ka jing mut jong nong roi hang ni bu ong ki jing roi ki batmai ka thau ye ki jing roi ki ba mi ne ka do not ka bala pen thamai
ki jing ruai ki bami ne ka donot e ka bala pentemai ki jing ruai ki bami ne ka donot ka bala yo ma pi ki pop ki jing ruai ki bami ne ka donot ka bala snau buram ya uni unong tau ubala i je ki ubala pan pai pat ya ka senduk jutang syaki hagi ki sngi ki dong shibun ki samla ki be ruai snau komen shibun maria rong nang tai ngai i ki samla ki be ruai shethem ngam tip ngin la ne man yalam kum yalam pi kum to dan ringi doai ba boleh yalam ingi hagi ni gisngi banuan itanat ki shit hamba kata ka jing shikri blai no bas nang te henry ka ba shap ting kalong yo lesi ni arwai ban pen I ban show off ki skill yo ngi ruai ban sarong ye ka jing nang ka jongi kumno ban ruai yo ngi ruai da ka jing su sarong kumno ban ye nang ban tem bun ki samla hagi gisngi ki ro yu blai da ka download ka papot henry u David u khot ngi samla hagi ka janmit ka bas dang jong ka ni ka youth festival u khot ngi bangin mani ya nong thau da ka mensim ka bas no buram ya u blai ni mani mdai badon brio ni mani mdai babun brio ni mani na mari don yu blai ba em khot jingi bangin mani ya u de ki jingruai ki bad mi na ka donot ka bat mai ka donot ka bala pen mai ka bang mensim ba ujong blai ula pen mai yangi bara bang mensim u blai u shong hapo jongi u ki hapo jongi ka do ka download ki jing perkat breu baro kumolong sim David pitip ne ngam tip pila youtube ne mi kari gawai hakapor bu sim David u shat ulau ya kani ka jan kup sim jangu ka kurim jangu ka bitar kong balai me peleran beriu mari usim ong David ngam tip tambah ka don ka iri ka ikba penki hapo janga ngakwa ban shat kemen namar umen sim ublai udap hapo janga kata galong kum taru ki par bangai baki perlok samla habo umen sim ublai udap hapo ki hapo jangi ngin roai jaga doknot ka batamai udon uai ubriu bekerteng u George Bavalisha ngam tip le jos ngon en la khayu ga snem khat khandai spak khandai kari Canada uni u jus ko tenat phaban roi na du ka por ban khna baragoi ka por uyo ye ka telephone call baki invite na ka radio station baki ong Bavalisha ni khot snob ha yame ba menwan ban roi ha ka radio station jongi baragi di por khat khandai spa ai ban yo roi radio kadai ka kabuk siar hakaba kini ki besyak khot kiyo ya kalat ban penpau nam ya lade kiyo ya kalat ban kamai ya lade kiyo ya kalat ban pen itu syakiwai ya kasap ka baki kidon u Bavalisha wang ap ngan sa shim ya karai ngan perkhat swa para koi ka sniyo ngat jing tho ula shang ban tam ya ka piano bat ka buran tam ya ka piano ula yo I ka wai ka kot ka badan hajrong jong kata ka piano ula shim ya ka kot bara ba ula play ka kot u yo I ya ka jingruai ba ka kemi jong ka tho bar ka kerten jong ni ka jingruai ha ka tin pareng yong I'd rather have Jesus nga kam jiet you Jesus ban hangtang las dang ban ruai ka ni jingruai ban u jau mat wong nga kam jiet you Jesus ban ya paila nga kham jit yu jisu ban ya ka spak pertai wang nga kham jit yu jisu bala sha yap nga kham la ya u bala sha namar jonga om don lan ban pelat nga na jingkum u soitan bat kapop nadu katika skiong katika jingtho ba u George Bavalisha ula jit ban pendon kam ya u rendang jongu na ka om na ka benta ka nam ka buram jongu handai ula yang ban sakhi nagam daga buram ga jang ublai u George Bavalisha ula long u nong ruai solo haman ki crusade jang u Billy Graham henry pautli ki snem ula ya ban ruai na kawai ka ri she kawai pat but man ki bri ki balet ban IT she ka jingkala ka bamot ki ang ka jing ruai jang u George ka kta yangi kata ki perlok samla ka ni ka jingialap ka jingkali galong hatu mapikom ki khon samla kumno
Hadu bila ju sakine emelu nong penem sheki wei pat ki sor jing ruai. Ublei labu iki jing ruai ki batamai hakir mian sentur jongi kasong hanga barapi kumnungin le yeki. Hendai ke jing khot hakir ki jan miet kalong tungin pendon kami ki sur jing ruai jongi omna kam dak anam ka burom jongi ki beriu. Hendai tungin pendon kami ki nak bentaban mani unong penem. Ban pensawai ke gospel u Jesus Christ kumbau George Beverly Shea ulale kabaar kan khot kabaar gong tu ruai utrai tu kerkhui ke kerteng jong u tu pen benaman lagasni ye ke jing pen em jong u kabaar kalon ka jing khot jong unong ruai snan sha ka jing sakhi ka jing khot ye ke jing em ban sakhi unong roi samu khot yiki khun Israel ban le artli ki hakani kar khot ka bahar ka baning kong kalong wong kerkhu u David u khot yiki khun Israel ban kerkhu yika kerteng utrai lani le da buah ka wei bat kantin kerkhu ki ong ban aingu ye utrai namar ka jing poi jo ka sunduk jutang bat ka bahar ka jing khot jong sim David hang ni ki khun Israel kalong ban pen bana ban aingu bat ban penbena ki perlok samla ba it kan mau ya kani ka wei ngenom la ban yalap ngenom la ban sakhi larang im don ka minsiam ka basngongo ya ublay bun ki khristan ha kani gisni ni feel ha ka jing tray mission ka daw ko namar yaladiro ngimpat nang ban sngongo ya ublay man lagi sengi knyom kira batia ngi knyom trai ga kami knyom let puling ngi knyom trai ta ngi knyom kumno ngin sakhi oblai lada nyempat don ka men sim basnongo yaki jingker khu ga jago haka jing em jawi dinu mar ta daus im David u khot ning kong ning sha u khot shwa yaki khun Israel ba kin kar khu yo trai bakin don ya gani ka mensiam ka basngo ong to ruai yo trai to kerku ya ka kerteng jago hadin boleh hikai bakin don ka mensiam ka basngo nang tau sa khot yaki bakin yalap bakin penbenai ka jing pen in nakam da jong iki banget u sim David hang ni ukran shai bagan khot ka baar ong to penbena manla kasni ka jingialap ka di balong man lagasni nakam ta jungi ki banget ken mau ki perlok samla ba ki par banget ka jingialap ka jing pen bana lani ka jing sakhi kam dei balong occasionally kam dei balong teng teng lani tang hakapor ka bang snukwa kam dei balong tang hakasni sunday kam dei balong tang hakapor bang semhara lani ngala phongsut ka jing pen bana ka jing yalap ka di balong man la ka ski la kalong haying la kalong ha school la kalong ki colleges la kalong ki Jaka train ki Jaka kta la kalong ki Jaka shankali la ni hangno ba pibidon sakhi yalap pen bana ye ka kerteng ka jong ublay ubangingi shakri udan we ubrio uba kerteng ude udach baka kerteng jong kalong kori ten boom but ya uni la syakem haka tmaba baar maurin kat bak hanman jong ka baka kerteng jong ka kalong ka besti la kem ni kini bro arngut namar kini ki buri ya kita ki jiu kila buri ya ki jiu na kinadzi kino kini ki buri ki jiu haka to ka por tmaba baar laju kem bala pensitam banyak ke nama lanyo baki dia kita ki traitor la dia ki nong set kala badia kini armut la syam baki le kata kam la kem ye ki bro armut shipara la thap ye ki ha kata ka concentration camp ka balong ka jail ka bendi ka ba sosap hadu kata man kasni uni kori ten bu muknyom man kasni wang balai bu yang ahang ni balin bu akamai ka jail balai bu yang ahang ni hakala ka step yani ka hinmen jong ka besti
Kalau play ya ketien ke jauh play ne ke city bening kong Tesla ni lenong wasan dekat bekat pra. Kong haki ke baro tu pen ai ke jingo namar kanikan kalau mu kaman ublay how Chris Jesu shapi. Ukori pediang satya wong kumnoan ai ngu yo play. But wong look at the situation. Kong pay ye ke jinglong jingwan hang ni kat ni ke jing jabo, kat ni ke jing sma, kat ni jing kat nya, sagini ke telak. Kenti na way pitip nam telak di way ngam tip. Telak pitip. Ang way mapit telak. Ha? Tarak. Utang ubon ba kata concentration camp. Kenti na kaway ke Jaka si kaway pat. Ang uni koritan boom. Kumno, besti. Ngan kenam kunyom. Hapadeng gani ke jinglong jingman wong. Ong ke besti ngamtip kumno tambah ka Bible ka hikayangi bangin aingo hakano kan ko jinglong ka bangilong baru arngut kilaya hon kumta bat kilaya syong kilaya duai ban aingo yublay bat maria kut ka jing duai kani kan menjo koritan boom kong piu inem ni kani ka way piu inem kitu ki gad kitu ki pulet piu inem kim juwan hakani ka sel ka jongi untuk koritan boom okay. But nadu kata sikis nang ban pet ya karu kom yang jong ki God. But ki iba kim juan. But ka jing bam wan jong ki kalong day namar kita ki tela. Kisno saliaban wan syak daga Jaka yo bet tela. Ka ai ka basno kenjing. Ka ai ka bam sno laban sya. Jong kita ki waipat kalalong ka daw. Kalalong ka kabu nakam da jong kini ki arngut haka wakila yo ekalat ban play like lo ika ktin ga jong ublay barom tang ban play ki ya lapro ya ga ktin ga jong ublay hanta haka Jaka ka bakapnya ka Jaka ka basma utung ka Jaka ka babon thala ka Jaka ka bahaka baningkom ki khnyum henre anda bala play ki khmat ba kenjaman sim jong ki iba plan ublay ubo ingi hamne bat ke jingtmu bagate ke jingtmu kalong banyalap let's see ublay ubo ya pi hangne hari Bangladesh let's see yo kata ke jingtmu ba piro pinyalap lem sekiwe sepang ni ujisu ubangingi syukri tangla dangi don ya ka mensim ke basngongo hangta an pelegi khmat ke bakenja mensim jongi banyo i ya ka jingtmu Kajang ublay na kam tajongi kum ki khon samla. Kabalay bat ka khaddu arpuai minit mo am padak live sang dang arpuai minit mo. Pani rap arpuai minit mo. Ta. Record ka balay. Ko ngum ni tu ye thu khana ye ka buram jangu. Hapdeng di jat bin rio. Ye ki kam ba phalla jangu. Hapdeng di kinja bin rio baro. Ka record ka balay. Unong tho ang ni usim David wang leg ban ye thu shikiway. Kadi ka jing call to witness. Let ban ya thu shikiway. Let ban penbana shikiway. Kaba sultanat. Kaba pulih kini ka sam kaba khandai pun rio kalong. Usiem David hang ni mdei tang ba ukumen marway. Mdei tang ba ukumen marway. Mdei ba usngau thu marway. Henry ukot. Ukentu iki kon Israel. Bakin doni kani ka jok garu kam snau thu. Berkata kalong baka burom ka jong ublay kalong lembat ki. Bat mentau khot ki kun Israel om piu inem kat kani ka sunduk jutang kalawan bandon bat ni piu inem kini ki kam ki bapala ki boleh lale. Yo don manu bom yo I open kan mau be ki om kani ka burom ka jong ublay kilait. Om kilait pen bana kilait jetu. Ya ki kam ki bapala ki boleh lale. Hapadeng jangi. Hadin hispa snem baka senduk jutang kamdon syuk batki mentang kalawan pat haki. Kata kali ke buram ke bakrau ke bau blay ke kam ke bapela ke bau blay ulale nak menta ke jait benri Israel. But usim David doang ki kilet jetu ya ke ke bau blay ulale yangi. Ngangit barok nangi ngilama di kamba
Ngilama di kam ki bapla, ki boblei lale haka jing im jong shimet shimet, ki boblei lale haka yin ka sem ga jong pi, ki boblei lale haka jing im samla ga jong pi, ki boblei lale haka jing puli puthi ga jong pi. Ka jingkali ka long pi la ya thun empat, ya kita ki kamba, ki boblei lale na kum ta jong pi. Ka Gemina Rodriguez ngam tip kat nongon na pereng jong pi ki baju pet cricket ba. Ka World Cup cricket kan thai men hakani ka orang sukut shen ka belum hari India ka India ka ikan semi final buat ke Australia bat kila di ban syarem Henry kani ka Gemina Rodriguez ka bani ka khun khristan ka basa Mumbai kani ka layeng banyak khun bat lingba jongka kila yo ka jingjop bat kila rung sya ka final Persha ka South Africa. Ka Gemina Rodriguez hadir melawai lakut ketika jingialap kan semi final. Lakut ya ka shika interview like kalau yo player of the match but like interview ya ka but ka por ba interview ya ka like kali ka wei ka jingkali do nong kali. Ba ketika jingkali ka what motivate you? Ka ai ka ba ai men sim ya pi haka tu ka por haba piu I ba ki wei kila nang hap wicket kila nang out sinang out. Ang kani ka Samla ka badang arpo san snam karta. Gemina Rodriguez ka nga aingo yung Jesus Christ ubang syakri. Nga snong ko bang amla syo. Nga latan kamet helring aduay. Banaga por bang aduay ka layalam ya nga siya kaway ka dekot Bible. Ka ba yang scam nganyale na kabanta jang me. Yang scam nganyale na kamta jame kani ka Samla kayalap ya Jesus Christ haka platform haka rensan ka badon mano balik kumta haka sports cricket hari India kari ka batang subakla ka jingma kalap ya kalaway jongka kari ka batang sukum bakla kren siapang ka jinget ka jingiap ka ap ya ka Omtang ya ka, wat ya ka yin ka sem jang ka. Shibun la pipet social media ka por. Shibun kila kento. Ki jing kento ki balai pau jat lai pau rukam ni ka Samla ka rong apusan snem. Bat kini ki ngin ya pet ya uta ujisu jang kani ka Gemina Rodriguez ki challenge ya ka. Ki ngin ya pet ya uta ujisu jang ka Gemina ulane ban Punjab ka cricket final. Kintang surem kandai kani ke sok pedung kintang surem kani kandai ka daw baki baka rijongi ka rem ya kejilak kai cricket final Henry ka ika baja nagam ta jong kibapet ya ke cricket final pintet ka baja kalong ka India kala job ya ka final da ka jing job ndai ba job malumala kila job da ka jing job ka badan buram kung mga laong nalubas nang ublay ubangi syakri jupan laran buko ya kita kiba syani let's say pila manong kung no pastor nga niya tu siya pa ni ujisu mga syakri laran what syani halaga jong gajing stan alam ni halaga jong gajing syampa ang gaktin jong ublay sam shis pa arusan khot baning kong suk kita kiba syani try nabagilong kumulum sayon o bamlapan penki Lada kani ka Samla ka sakil unong penim hakari ka baap ika jingma na ka jingim jangka kalay banya tu siki waipat nga ngets kem kalong rukumta nakam da jonga bat nakam da jongpi kan mau baka jingget khristan kamdai ban sakut tang mangi para khristan u Jesus Christ ukot haka jingkot ka bakraw ka jingpa ka bakraw u Jesus wong kelet penlong senran bat ka committee jong ka SB Presbytery ka peloy ka youth festival ka don ni ka ni ka jingioi dai nomor ta ka daw ka bo i ka ni ka team ki Samla khristan bat ka jingialap ya ka gospel na khot jingilang baro ko ki perlok Samla nado ba sedang jong ni ka jing syakri ka ni ka sngi ka jingialap kemen ai bangin don ya ka jing snotok ka batmai ka jing perkat ka batmai Banyalap ika gospel ke jing penamai syagari ke pertai ke bakan riang bat ke pemutalap unung roy syaman sim wong ke jing perta bajur kawan na rui bajengai
Penkloy menta ke gospel banyalam. Ki jat penriu ki dang ap banyo ke jing syai. Ki kun jing jinjar barok tu yang banyarap. Ki nong yat wir barok lajak na semutrai. Na jing jot belahap ya kiban penpai. Yang jot menta ke hukum jang uban pendem. Ke bainong ngin yo anda jing trai kelawai. Ublein kerku nagam ta ke buram jang o. Amen.